ai ngoi try ni kapor piki para banget berkum juk inong skap ye kani kapor ka bang akwa ban ai menta spang ka jing ko abrai ka bangi em hakini kisni ka bakum no in light na kani jing ko abrai jong ko do ka jing ko abrai ka long ka jing ko ka bajur ka ba bon sien ka long ka ba lingkot ka la pan mi da ka jing ko abrai jong kamen ka de kata ka jing sai ka pastang ka jing sno ka bala kring ye wei pat ha ka kadan ka ba khu jong kamen ka jing ko abrai ka la ban sotanat bat pen kemen Henry Bonsien ka donai ya ka jing jili bat pen IT lot ha jing sno bla shem na ka jing e ka jing ko abrai ka beno yo umen sima khoi bar ka e no ingi ki bla sha pen shoy ha ki we ki jing pen shoy ki ba umen sima man uya le e ka ni ngakran ya ki syukurim ngakran ik samla ba kum jung ngakran khamtam ik syakri jung utrai bonsin une baman suya le ba kumno ban penjat ek syakri jong blay habak la yeng wile kumno ban yo ban thap yeki ban pen thame yeki deki e ya kane ngakran kumjo ela jong banga yo kumno yo dan hakare ka benta ka ban check henry daga jinga e ublay daga jinga e buli ngadumok ikini kijing ko aprai jong ka do ka batan hanga ngadumok makinum syong hanga bar kumjo ngakran kumjo ik syukurim hane kapor bon sin ki syukurim balai ki syong khlat balai ki syong ya khlat balai ki syong kelim kabade ningkong bekim don ya kan nongrim jong uchi sukris kishikwa ya top syong shit kishikwa ya top syong shit hande kim panon kam nadut ningkong kaba uchi sukris undon ne am haki ada pidon shisha ya kan nongrim jong uchi sukris pinme syong khlat ne pinong scam kawai ha uchi sukris kumjo iksamla kibon sik samla kibon haki kam auria kiele haka braj jong kado takada kani ka jingko abrai kaya lam syaka jingchot ujisu uang kumno da unu bapet ya ka kante bat kwa abrai ule bi ijat ya ule bi ijat ya ka lupa haka donu jungu ule bi ijat ya ka ula de ble bi ijat tang ba syupet tang bang syupet kali ka brai tang syupet pichu perkhat em ba ubri ubaklan haka bible uha ba ka pichu perkhat om ha om hakipai om hakijingpang om hakitma henry hakajing kwa brai kane ngakar yu samson udan hapeng kijing e barki kente kajing kwa brai kala penjat ju samson udan ka bor baro ka bor jung uble ka balakot laring ipet nagi kitab unong bishan kalenong ka bakhan re ka bakhandai kong ka delela ka akan oi thia haterpeng jongka bakla khot yu we ubre ban khie ya kita kisnyo kentrong jung u badan ka bor but unda u samson ula khie ta ka por usyam baka jingkhan jung u kala jano bale ka jingkhan jung u kala jano namar bu samson ula ya bit ka we ka bre ka bakarteng ka delela but ka delela kale kumno ban pen ngop yu tak haduk bakaran ki kitin chali jo umiu samson ba haduk samson ula khmyo thu no ya ka bor ka ba udan ka bor ka ba udan teng ya ban check ya ka ne ka benta teng paramengi yung ikumyang ngop ya ka tang habangi keren di kitin jalu jo hening dik ngimdi ban alat ya ka ne ka benta hening di ban don ya ka nongrim jung jus kan hening ban don ya ka yu men sim ko mun syang po jungi kumju la dangi pet ni ar samuel kan nang ka bakhat lai ter pin pet bo amnon utep ya ka jing e henry udon shisha ha ka jing kwa brai utep ya ka jing e udon shisha ka jing kwa bala tapi play ter samuel ar samuel ka lai ter pin puli pitep nem ba uksu udang penan kami ka jing kwa brai penjet ki babon ki jing long haduk kini kisni namar ka perthai ka terwa tang ka jing sni sudah ka perthai ka terwa ban peso bhai ka met ya ka jing kwa abrai ki bangi yo baka jing sarong ya ki non jing em juni kane kamde no pa ne ka wan ka perthai ka basni ka ba ngi bot ya ka hre ngim kwa ya kane ngim kwa ya ka perthai kan penya hre ngi kwa babaro yu men simakui hne nga kwa ban ongi pi ko dan ko kubor ka ba bha ka ban la ya kane hre ngai kadang kubor ka paka ka jing thu khana jing samson kampat kot ha ka jing le ran henry u samson u kulan ka bamun u ang beng try ai beng try ka bo sesi sin baka ta ka bor ka lawan hata ka por ka baka bo ka lawan u samson u put ya kita ki beri baman
ukput hakata kapor. Kumba ukput akapor bodan ba uble ukput kambun sya ata kapor. Te ladang ipet ladang ipet ka ladang ipet sya ke ba ladaki brio jong uble. Lada de sya ki brio jong uble ken pet krat na ka kam na ka jingkwa ba ken pet krat. Pinam i bang pinam i kwa pinam pentame laki kemat jupi pet krat pin ai bo bling pen yai ka jing im jong pi ladang i pet no job kala nang ka balai pwe de ka banding kong job ang la pen long ka jingkular bakentang bandum kmi da ka jingko abrai ya ka kenthe pin pen long da ka bakentang ha do no jong a jong i ba pinam ko abrai ban pet ya ka kenthe ladang i pet iwe koren kala nang bandre kandai arpau ang tutep baka met jong pi ka long ka temple jong umen sim ba khoi ubadan happy uba phila pediang na uble namar uble la thiet da ka dor la thiet da ka dor ba tu pedon kam ya ka met jong pi na ka banta ka borom jong uble ta ka da uble ka met jong ka long ka temple ka bakrao ka ba uble usyong usa hangi herengi pa ni pedon kam bakla no wat hadu ba nimdan shu ya kata ka ba umen sim uble usyong hangi Tarang ini bandri bersumar kuat ialah kamet. Kaba umen sim jong uble unyelam yangi. Ini bandri bersumar kuat ya kata. Nara pidan cisha ya ka foundation jong Jesus Christ ni ka nongrem jong Jesus Christ pinamyat ya ka ni ka jing auria. Ladang ipet no roman kalau ka ban ka ba pra ka dekat ka bandri ka ang ka ba shashin shar haka jinglong bakan jado kayalam siya ka jingyam. Henry haka ba shashin shar how mensim kayalam siya ka jing pinim. Tu ay ba umensim unyan lam pi unchin share pi ka jing imjung pi ladang ipet na Galatia kala na kabasan ka bakhan de ko sha yu men se bon pen ya ye ki jing im jung pi ba pinam pen honi ye ki jing ko abra jung ka do terang ong pi men sim udi bandan pi sha yu men sim jung uble pediang yu Jesus Christ ha ka nongrem jung pi pediang yu Jesus Christ ha ka jing im jung pi ba pindam dan ka ni ka jing ko abra Hani ka por nga kwa banduay na mantak syaki jumblay, banduay na mantak syukurim, banduay na mantak samla. Hani ka po nga duay pi balada pi dan kani ka jingele hapren ka jingko abra jung ka do ka jing tabe jung kiman haka kerteng jung Jisu nga dumong iki minsi mama bakin ken ya haka kerteng jung Jesus Christ. Kumbau Jesus Christ ule haloding knaban syayap na marjungi kinampom. Kumjo dakas nam jung ula sad ya ka brai ka jingko abra jung ka do haka kerteng jung Jesus Christ dakas nam jung Jesus Christ. Hallelujah try Jisu. Ka ngek try hani ka po try. Ka iki kamba jung try ken le na kamata jung pi habik la IT should try Jesus Christ na pun im jungi haka kerteng jung Jesus ngapan. Amen.